Ué player ha ka perthai lani player ha ka history chung ka football ubay le te bon kul tam tangia ka we ka club pat kam ju hang ne minya pit ba ué to defender mo ubala yo te bon kul tam ngatrai pun apring chung phi philai tip ya kane re kane ka video kan dei pat ya kita ki pro ki pom tip te player hi ka perthai ubala yo te bon kul tam tangia ka we ka club udai u Lionel Messi Lionel Messi ulai thep hadu nros pa anyo pa arta liki gol ia ka klub Barcelona na kin news pa anyo prasin ki jingmi madan lani ki jingla ka jungu Messi ul bat ya kane ka record ban ngam tharai shu bakin dang don ki player ka pathai ki bandang pankhen ia kane ka record jong Messi ban mentang ni poi le ngin nye pe ba wei to defender uba yo thep bon ko tam na pring dan na paro ki defender hakapathai Ronald Koeman ulio ia kanam the most scoring defender of all time lani kumta orang abdin ubai thepon ko tam na pring dan na paro ki defender hakapathai hakaba ulio thepadu aspa asan pulati ki go Ronald Koeman udai bal song thai na ka kam na kai football ubana karin Netherlands but balong manta kumu manager jong ka re Netherlands itang kini hikindiat balarapi kwa bangan nang wanra ya kum kini kijaj video ki ban ajing tip na gamta jong fish phang ka football singo ba ya subscribe kam tam wanam clip ban da highlight na mar da ka ba highlight ka video kan posted shakiwing kublai shi bon min second part next